Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum shi bynta ban pynmih pisa na ka bynta ki jingdonkam jong ka skul bad khamtam eh ban siew tulop ïa ki nonghikai, ka Presbyterian Mojem Lower Primary School, West Jaintia Hills District, ka la pynlong da ka jinglehkai football. Ïa kane ka lympung ïalehkai football la pynhap pyrda da u President Rangbah jong Khasi Students Union, u samla Lambok Starwell Marngar. Ha ryngkat ka jingdon lang u MDC ka thaiñ u Bah Aibor Shadap, ki nongïalam balang, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki paid nongshong shnong. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u President ka KSU u la ong ba ka KSU kan ïai don ha syndah bad ki nongshong shnong kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud, khamtam ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Saw sngi shuwa ban sa khliap noh une u snem 2025, ka dei jingpynïaid ba kyrpang bad la jrong ha kaba ngi ïoh ban wan jngoh, khamtam ban ïakynduh, ban sngap, ban sngew, ban ïohi da la ki jong ki khmat kaei ka jingjia bad kaei ka jingkynduh jong ki padoh pasnam ki bynta khappud. Hai khyndiat taïew ban ïoh ban leit sha thaiñ Block 2, kaba dei ka jaka ba ju ïakynduh haba u snem 2005, kumba 30 tylli ki longïing jong ki padoh pasnam ka shah thang. Hai Karbi don ka jingïakhih, ngi ïohi ka don ka lynti syngkien kaba khoro khoram, kaba paidbah nongshong shnong ki la pynsngew, ki la ud da nam sha ka seng. Khyndiat sngi na liang jong KSU da ka bor kaba rit, ki la pyrshang ban maramot, ban pynbha ïa ka lynti syngkien na bynta ka jingbit jingbiang jong ki padoh pasnam baroh kawei. Haba ngi ïaid lynti naduh Thirpoh Mawlaber ter ter shane shane, nga phai sha kadiang i ki tnum ïing la ai rong da pum pum, nga phai sha kamon i tnum ïing la ai rong pum pum. Bad ba kham shuh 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 ka long, nga ïohi ki hep ki barit ki paid mutyrnem bad pynpait rymmaw ka kham ba la sngi. Kane ka pang lut ka pyrkhat ba ngi ju kren na ka por sha ka por sha ka sorkar balei kam phai khmat shi bynta khappud, balei kam phai khmat shi bynta nongkyndong ter ter ban kyntiew ïa kata jingkiew ki padoh pasnam ha ka pule puthi, ha ka ïoh ka kot, ha ka lynti syngkien. Hynrei sngewsih ban ong, ka ki phew tylli ki snem, ngam tip kita ki nongmihkhmat kiba la leit ba la wan ki la leh aïu ka jingsahdien jong ki khappud bapher bapher. Kaei ba nga kwah ban ong hapdeng jong kita ki jingeh lehse ka jingkut lad jong phi kum ki nongshong shnong kiba long ki nongsumar, ki nongpynneh pynsah ïa khyndew ka shyiap, khamtam ki nongïada ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong na ka liang jong ka seng nangne shakhmat ngin sa long kita ki nongrah ïa kaei jingeh jong phi na bynta ka jingbit jingbiang khamtam ka jingshong shngaiñ. Ngim shym la wan hangne kum ka seng ban kular ai skim, ban kular ai kano kano ka jingai sngewbha. Hynrei kular ïa phi tang kawei ka long ka jingïatylli kaba khmat tam ka pyndon ma phi kum ki nongshong shnong. Khamtam ka jingkular na ka liang jong ka seng ka long ngin don ha syndah jong phi slep bad snam, la ki don kino jingeh ki kynduh na ka por sha ka por. Ma ngim lah ban shu peit, ngim lah ban shu sngap. La ngi ïohi ki shnong ki thaw ha ka pud bapher bapher ki shah thombor. Na ka liang jong ka KSU, haba ngi don ha shatri jong kata ka North East Student Organization, ba don hynñiew tylli ki jylla, ki ju kren na ka por sha ka por ba la phi sngew ïa kata jingïadei kumta ki trai ri trai muluk, ri riewlum hangne hapoh jylla North East, ngi dei ban ïa burom markylliang. Hynrei ki ju jia na ka por sha ka por ngi sngewthuh. Hai khyndiat sngi ki don ki paralok Karbi ki dei kynhun seng balang, ki ju pynsngew ki kwah ban ïakynduh, nga ong ki kwah ban kynduh sangeh ki jingthombor jong ki padoh pasnam jong ngi kiba shong hapoh khappud. Kata ka khubor na ka liang jong ka KSU, hynrei kawei nga kwah ban kyrpad ïa phi kum ki nongshong shnong. Ngi ju ong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim don ri, ngim don jaitbynriew la ngim don ïa khyndew ka shyiap. To ai ma phi ki nongshong shnong lei jaka, wat hapdeng jingtynjuh, jingpynterha kiba pher bapher ki kynduh da ki phew tylli ki snem. Ka ïeng skhem ma phi, ka KSU ka don ha syndah jong phi, ka pynneh pynsah ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew hangne trep hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ka balang ka la leh la ka jong ka bynta ban tbeh jingshai, ban ai ka jingnang jingstad ïa ki khun shnong khun thaw. Sngewsynei ban ong ka jinglut jingsep Namar ki nonghikai ki hap ban bah khlieh da ka balang. Sa kaba ong kaei phi leh ka lei kaba bha tam. U Blei un ym ïehnoh ïa phi. Bad na ka liang jong ka KSU ryngkat bad ki nongïalam jong ka KSU West Jaintia Hills District, na ka leit phai na liang sa shong ban pyrkhat kaei ba ngi lah ban leh ba bha tam na ka bynta ka skul, khamtam na ka bynta ki paidbah nongshnong, ka jingshong shngaiñ bad ka jingïaleh ka jong phi ban ïa sumar ïa u pud u sam. Kane dei ka por kaba ngi hap ban pyrkhat thymmai shuwa ban jam u snem bad thymmai. To ai ma phi kum ki nongshong shnong, ngan kyntu da jingsngewrit. To long ma phi ka jingïatylli, to long ma phi ka jingsngewrit iwei pa iwei. Namar ngi shah jop thma bun sien ha ki ban shabar, dei jingïapait ka pra bad ka jingbym ïatylli ka jong ngi. Ka dei ka sngi bad phi shuwa ban shim jam u snem bad thymmai. Nga kyrpad ïa ki para doh para snam na ka shnong ka thaiñ, ba phi don kino ka jingïeit, pyntip sha ka seng, ngi long kiba la kloi ïa ban don syndah ban wan ïa u kjat biang kane ka jaka. Ba ka long na bynta ruh kaba kongsan ka long. To ïatylli shuwa ma phi bad to skhem shuwa ma phi kum ki para doh para snam. Kane ka khyndew ka shyiap, ka hok bad ka jukren barabor kam dei ka pop ba ngi sumar ban ïakhun pyrshah ïa ki briew ban shot, ban shot shawei pat ka jaka, ban wan thombor ban knieh jubor ïa ka hok khamtam ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ka ri Hynñiewtrep ka dei ka ri ba la kyrkhu da U Blei naduh hyndai hynthai. Bad ki kulong kuma ki la aiti ha ngi ka pateng ka jong ngi ba ngin ri ki sumar kata. Ka shong pat ha ngi ki long mynta, khamtam ki khun samla jong kane ka shnong ka thaw, phi long ma phi kita ki paia, ki nongïakhun bad ki nongsumar ïa ka khyndew ka shyiap. Nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong ka thaw. Ki khun samla, ki hep ki barit, to ai ba ka jingïakhun jong ka jaitbynriew na shakhmat ryngkat bad ba kongsan ka long ngin ïakhun duh da ka bor jabieng. Kum ka seng ngin sa pynsngew ïa jingeh jong ki paid nongshong na jaka, khamtam ka lynti syngkien. Ngin sa pynsngew sha kita ki bor ba halor ba kin ïa leh ei ei, khamtam ka jingbit jingbiang, ka jingpynïoh ka lynti kaba bit biang, namar ka jingshong shngaiñ bad khamtam ka jinglong kata ka jingsuk ïa ki para doh para snam kiba shong ha kane ka jaka. Ngi dei tang ka kynhun ban pynsngew sorkar bad ngi tang kynhun kiban long ka jingkren ban pynsawa ïa ki sur jong ki para doh para snam, ïakynduh jingeh na ka por sha por. Da kaba nga khap ïa ka vote, ka long shi bynta ba ngin sakhi ïa kane ka final football. Kamjooh na liang jong ka Madan Junior United FC. Tohjingmut Sohmynniang, Thongbormi Tmaha, Reilang Sukong, Johnny Sukong, David Buhai, Riskhamlang Sohmynniang, Robert Milik, Bryson Hanse, Kirchan Sohmynniang. Poi shi bynta kaba ar. Kut ïa u.